Tahu mentah kesengi ngan peteng biang yang kena kejing hikai ke banga la al syafi mentala arsian kejing long mensiam ke baim ngalapen i na keketin ke jong play banri ia kejing long mensiam ke baim kamlong ke besuk ngidon kaman snot hu shai ia ki katuan ni telikin nong rem ki balak banyarap ini bagi kejing long mensiam jungi kalau ke baim Kawai ke bangala hikai hagani ke jing hikai kham jerong kadai. Bangin le i ay na kabintang troay. Bala da ke jing laman sim jing ikan kelalang ko im. Ni day ban le ay na kabintang play. Ngim le ban shishong. Kabaar kabang ngekren kadai. Banri ya ke jing laman sim ka im. Kadon kam ka jing yaikin mau. Lani banam klet. Ya ke jing maap ay kitong troay. Hagi weki kentian. Larang ngekren kendiat ikan ika point. Kadai banam klet. Naga doga jaka piwan. Pilong kumno menshua. Bat kumno hadian papi. Syam yo jis Chris aga jingam. Kumno pelong ipi kumni menta. Banam klet. Ia ka jing map ika jong turai. Kadai ka jing laman siyam ka baim. Pi ika ya daru yo brio. Na ki jing sengaw lan iki jing perkhat ke babakla. Mapi i kan ika jing klet. Ia ka jing baha ka jong play. Ia ka jing map ika jong play ka jing imjingi. Nda habang ila yat bun snam. Khamtam lelay nda habaw play ula kantiw ingi. Naula pendan kam, naula kerkhu ingi. Teng i klet no. Ia ka tu ka jing crowd jong ka jing iit jong play ka bangi mat. Ka sengi ka bangi mat mingko. Kata ka day ka ba baklan lagi ba baklatam. Kata ka day ka ba baklan lagi ba baklatam. Ting dan ki priyo ki baklat ki ba snulong important yala di bat ki klet no iya ka ban yar shika kadang ka barre. Nang tade ki klet no ba menshua ki do nang jaka ka bamlong. Bat ki perkhat sarong no bat ki poin no shika jaka ka ba ki sedang le kan rat wat iya ka kam jong play. Kani ka day bantu nang jing imji bat ka jing yai kin mau iya ka jing map ay ka jong play. Kadai ka jinglong ka babaha do kata. Kumno bi syam yo just Chris, kumno bi mat yo. Kumno ba pi syam mi kata ka jing e chong play ka jing em chong pi. Kata kadai ka bari lani ka babelong. Ya ka jinglang mesim chong pi bakan em malak pa. Nga karen tangi kata ka ba nga slot ho banri lani ban pelong ka jinglang mesim chong ka ba em. Ini kita point. But meta ka sling ini pet ya ka wi ka nong rim. Kani ka nong rim ngala ban ong kani ka nong rim ka ba kham kraw ala ban bu ta. Nalor ka tay ka bangi le ai na tau try but banom klet ya ka jing map ai ka jing play. Kani ka balai ka bangani kai fim tu sling ka day. Ngala ban ong ba nginom la yai lai nang. Ngam ngay ru ka jing yai len ti jong ngam ngay bau brio ula bandan ka jing aman siam ka ba im la da ukhlem dan ya ne ka jing ka ta ka dei ka jing dan kam ya ka jing hikai ktien play ba dei nganget kani ka dei ka bangam la ban kya kani ru ka dei ka jing bu bet jo play ha ka bible Bleu na bu bet ya gani but dan malak pen kenyi ka. Ublay nda hadin bangila yo jing penim ubu ingi hagi jing shikri. Le singala ban au bet hagi balang ki paper. Ki iga dan kama hagi priban snot ho. Wali ongan chu le jisen ngam to ngan chu shong ngan chu. Aba fin im ga jala masim ka kadom im ga jala masim. Kadom im. La da jahi ba fi poi haga jaka ga ba. Pi super khat bet bangan shu shong ayeng an shu pule bible himarway kanum im ku jela mase ndi ta maganum im kan klumaro no setan yele pi shong marway pi num la le nakata daw ka don kam
ke jing hikai ketien play ke badai ta nga kwa ngan keren medangsi fi de fi puli a ke city ke jong Paul seginang Ephesus nagalanang ko basao pipet ye ke tu galanang kadai ka wai ni galanang ka ba kham kerpang ga Bible nama ka yet khu ba jisu udah kiu shebneng udah hiar shedu shiki ba khampo jong ke kendau but adin ba ulami naga jingtap ukiu biang shebneng but usapha yo men se mo khot ba wan ban ai ye jing ai ge brio on ga Bible but the one one ai ge ai de pi puli ba o on kom neel no masao Ephesus ke de khat ka ba khat wei wa ula thong ye ki wei ba long ki apostle ba de ki wei ki nong thu lu pa ba de ki wei ki nong ye lap nom ong noi thu khana ba de ki wei ki nong sharai ba de ki nong ikai fi kani de ka ba phimla ba ni ai lai kani ba ri pen ken ni kani ublei ula bo bet bo renti kani ba hadien ba ublei u jisu ya ba geding fna ka wei ne ki jing ai ki ba khrao ki bo wan ra de kini ki santu li ki jing shekri but nda wan ra ye kini ki nong hikai Bible kini ki nong elam ki ba khrao nda ubo ye kini ubo apa ka to jing shekri ka to bala la ban au no ubo haki balang ki ba per ye ki priu ki bala ban elam man hikai balai ubo wa ong ka khat ubo bod ye ka ban pinjana ye ki riu khot ye ka jing trai ka jing shekri ten blai ye ka ban te ye ka met Chris fi ka ni ka bang keren ka bang pen i fi meta sngi ka dai pi lada ublei u klembo ye ki ni ki sant li jing shekri men shu og bel se u klembo yo apostle u klembo yo evangelist u klembo yo prophet u klembo yo mo yo pastor klembo yo no hikai naga benta jongki ubo ye kini ki nong hikai nong yalam naga benta jong ngi ki bangai balne ayu ye ka ban pinjana ye ki riu khoi mat ye ki bangai ki bala klaba mat ki bala shukri yo play ki don kam ye ki nong yalam ki don kam ye ki te jing shukri la daga shukran ba ine baro wala ki don naga jong ko function hari ki ne baro ki dei ki be rap an hikai ki brio naga daw wong hagne tat ndang yo poi baro shagata ga jinglong ko wei ki jong ga jingen bar ka jong ka jing tip yo Chris ublei Chris ublei hadu ka jinglong rang ba hadu ka jing thau ka rinyang ka jing da bu Chris fi da fi pet ba ya ga ne ka jing shakri ka bo ni kadai ba pin yo ya ga jing lam sim jo fi ka ba piang ka ba scam ka ba im ba ong ka ba im ka man mdei tu bu shule shi ha bla jong shit mdei ka ba scam kaba ki banget ki da slot ho ya nong rem ga yang ki nom yap ka jeng lam sim kin imbe ya ba ki da ga nong rem ga dai ka ta ga dai ha ba ki yo ki jing kai ki ba biang shi ka ga jing da rin yang ga jong kuris ba ni nom lok shu ki khna ya ga bala pan chat kin ting da ki jing kai ki ba bakla ong ka tin ga jong blai ba da ga jing but sen ti ga jong priyo pi da pi pule ya ga ni ga shi ti ga jong pa Ukraine ga jing ki kli jong ki nong elam bakin hikai ki bangai bakin poi shi ki jing long ko wai jong jing ai ba shi ki jing long rang ba ha jong ki jing dip sha pang Chris fi da ga ni ka bangai hikai fi mru singa kwa wan pen i ba na ajing mot e fi ne da fila shakri shi sha yo play da fila yo mat e ga jing e jo play pi don kam te e ga jing hikai ki ten play ga badai mla da ku moi pat ya ga ne fi don kam ba na jiu i ri ga ne ba ki don ki brio ki bam ki ba ang ngala I think ngala pedang try ngala klava mot ta ba ki bam jule jin sang ne ki bam tip ya di ki don hang no kim tip ru ya di hang no ki don ro kim tip ya di ki don hang no ro ba kwa ba ta si ba gan pen shai fi ba piti pin don na ga no lo ga kai kai ka ba dai ga bu ang ne ga jing don kam ia ka jing hikai ki tin play ka ba dai ga da bu ka ta tin ka ba dai om baro ka jing shakri ka
Kadai ke badai. Walit sungai aida bunga ong dekat. Pihak pada perkat bahaman jiat. Ya ke jaka ke badai. Haka jing hikai ke ba. Dadon syana ke jing ai jong play. Kaba don jing syai. Kaba yalam ipish ke jing snow tho. Kaba lakban pihak bahaya ki ketian ke jong play. Haka nong rim ke badai. Kabam. Mau kabam hikai kelumar ke brio. Nong tak de kabam. Mau kaba snow tho iki nong rim. Pi kini ke jing hikai ketian play. Kan pen iya pi nong ni. Pi habban snow tho bahakum ki bangai. Namar kinong hikai. Ki bakran ni ke ketian ke jong play. Ki day bandai ki batip ye kinong rim jong ka. Kamle gitu ko basushim shi khat adukhat shule yalab shu Allah el. Kide ki bada tip ye kinong rim jong ka. Bat ki bala ban hikai haga jing pen sle. Ban haga jing pen pau jomen se makoi. Ki badan kata ke gift lani kata ke jing ai snob hana play. Kaba kata ke jing ai ke badan apa jong ki kalong kaba krau. Kaba kila ia kaban wanra ia ke ketin ke jong play sugar rukom ikai kaba syai ke brio. Mdai ke tu kaba pilit seng syong ngala lit seng ngala dana ke ni niam ni ke balang me. Tama da pilit tu pim so thu so thau ke beneng kendo pimi nang tu si lap miet ke ya pendap tangki kam ok jing syakri kat ba ke jing kai ke jing tip ting ke jong play kam dan ni ru em sulong lemo tu fi me kwala nong fi ke tu ke de ka kala de ban kut ke tu lagi ni singi ke kan tu sila dalong man mensyua ka dang long man lem tu men katam long nama menta ke bor jing dum ke khlai man tani ke jing lo man sim jong priyo ke jing long jong per thei kala kala lot ke jing man jong trai kala hajan wali perkhat ba bin sulit seng mun ton rei pidon ka man guru ban san na margani kalong ka bahab an ai jing kai fi hang tangan pen i fi bau jisu da ya ba ke ding fra ban siu ka dol ka man ai ka ni ka jing shik shik balang shik met jong trai ba per thei bagi banget kindan na ba ki jaka hikai ki pupiang Tengah kuat dengan pen iya fi kum kan nuksa mendeksi. Tangi ni pek kum kan nuksa. Haba upol uong ba. Ni devan syai kai. Tangi ni pek ukuran kum nu upol. Iktin ke jomplay bat ke jayu. Puri bat gana ke shiti ke jom upol hi. Shigi Tesla ni ke baningkong. Nagalanong ke baningkong ngan puli nagadakhat ke besan. Ter. Tangi ni pet kan ni nuksa. Kadi ke nuksa ka ba imba. Ong ko ni. Namar ke gospel jemi. Kam sim lawan api tang ha ke ktiani. Henry ha ke boru bat hau men sim khoi. Bat ke jings kam shibon ken. Kum ba pi tip kum no ngila pen i la de shi na kam ta chapi. Fi ke ta de ke banga kwa bangan pen i fi ba wa so pol uyitho. Wong ke gospel ka bangila yo mangi. Kam semua napi ki banget ang niya Tesla ni. Tang ha ke ketian hi. Ang akwai ke taba pendesai. Fi bun sien kani ka ba ong asupal kam semua napi ke gospel tang ha ke ketian. Fi kamut ba ki don ki jingiseng ki batang ke ketian. Haba ong ke ketian. Kalau mai tang ke jing tip, kalau tang ke jing keren jong prio, tang ke knowledge ke bakin jong prio kan jong pertei. Kasilong tang ke ketien. Kani ke balong tang ke ketien bina puli na Bible upol keren bakayap ke jing amat sem. Tapi puli ar korek long balai. Pensalap ukuran ikan ikan jutang ke batamai. Ba ublay kwa shu iya ke ketien. Ban tho aki maulung kniap hari ban tho agi dol kniap jong dol bat bak tin jong blay kam dei shu igi jutang ka barim dei jutang ka batamai bangin long ki taki bala ban kran igi tin jong blay dei shu tanga gadak dei shu tanga ka tin henrei aga jimpen imun siam bara ka bor fi da fi
Sengut hu ia gani kan pelang lebih babin berkat bah. Nama laga dai tangga ketien ke yap ke jelamat sim. Laga dai tangga ketien ke jelamat sim tapi kanam im. Terdaw ngekren ke jelamat sim ke im. Mabidan kami ke jakai kai. Iu pola but kho ini ke balang atas ni wang namar ke gospel jengi kamsin lawan sipi tangga ke ketien. Nrei wang kumno nrei haga baru bat hau men sim khoi. Lightly wang haga bar hau men sim khoi. Bat haga jing scam shibun ke. Fikini ketien imot sengapa baka jing ikai ketien blai. Naki brio ki badai. Kam dai tang haga ketien. Kadai ke badan berke ikhtiar haba ki keren. Kidan authority gitu bagi keren. Fi ikani ke bang keren kum ta kadai ke bajili ho ne. Oleh mat bagani kadai ke ba kabarit kadai ke bajili ho ne. Fi ik teng dan ki brio ki keren di ke ketien ke jong play. Ya ki subject ki kta. Kaba maki dala diru kim dan authority gitu bagi keren. Kim dan buar ki kelempat mat itu ke kelempat long ke jingim joki kelempat dan experience eru em ke bagi keren. Nama ban syukuran la ti ban syukuran. Ban syukuran ni ke ketien ni suk se gebreu. Pertama tali lengi dan cibun gikat agan ke internet ngina ban yo agi YouTube channel ngina ban skap ngina alut barok. Mentali lagi mi ini ki AI ki brio ki batip lagi start ki pan ki la ki skuli na ki tika khubori pikwa. Tangin umlet siapa kata kam de galanti blai kita de galanti soy. Galanti soy. Kaba wenno ye ko originality ko jong jing ko jong play. Fitip ula dem ong lupa baka ketien jong play kam de tang ke ketien. Henry ha gabar. Fikir ke ba ong aga bar. Kamu igani kam dai ta badan jing pen sle. Henry ke badan ha ba ong ka bar kamu ba tu brio. Udan ke ikhtiar. Ha ba ukuran ni ke tu subject. Syukran no ang ni lada ukuran sepang umin si makhoi wajah kai ke bangai. Lada tu nong kren udai balada. Ngam ha pa ka jing tu lagi jauh min si makhoi. Ula ada snot ho ia garu kontrei jong men sim khoi. Udan jing shai na ketien ke jong blai sepang umen sim khoi jong blai. Ndau kren mo u namar ka jing em jong uru kadai ka bola mat. Fini I udan barek to bon kren. Fi tadau ang ka gospel ka bawan fi kam litang ka ketien blai to shi kren lut. Iki klem da don iktiar klem da don bar. Fi teng bakhlai ni. Kidan ki brio ki bangasya yo I ki badang kham kena ki bialap ki keren ki behe ya ka ba maki ki padan ke pasti ki padan go authority ki padan stia ka tu ka ba ka tu ka level ka ba play tu til ki ba ha ba ki persyang ya ka ba keren ni ka tu ka klem long ba ka poi man siga jaka ka ba bakla na ka ka daw nga kerpat ifigri ka po ba pinso tu ba wa so pol wang ka gospel ka ba kawan shi kam long tang ka tin rega bar udan authority ge bukulen bal ka bobot ng tao ang how men see mo ko kamat ba ni bri shania haga jing start ka jo re ushania apo ka jing yala ka jing tray ka jing pao ka jing sle ka jo men see mo ko ka ta ka jing kren ko so pol on ni but haga jing scam shibun ken ba vinte kum ngi la pen I re di shi fikani kamat bah kibriu ki bahikai tien blai kidai ban hikai kibriu hadu bakin na scam bamde tanga ta makiru kidai bri balong kibriu ki scam hagi nomrim hagi doctrine ki bakila ai bagidai ban scam mi kita ga bagi keren fi bat baga jinglong jing im jong ki kidai ban long ka scam kim dei ki bagi jing wat kim dei ki balong kelash pangkum ni kelash pangkum tai Fi teng kani ka baong hakajing scam kumba mau omlo bat hakajing scam shibon ken ka kren iki nomrim ki bawa sopol kren fi tip wa sopol abu kren iki nomrim udah kren daga jing scam nda kren japang ga hok ublai piyo I adukat no bola ban pensot ho nda kren japang ga jing IA adukat no piyo I nda kren
ladang apa ni fi ya ka hok ka bana ga jinge pim la mudura do ka no bo crown no brio udah scam me ka ta bo hikai na khwa fi ga snap ro ni ga po prince to habang na hikai mga nang nero ba pi devin na chai na scam na me e bang kran ne nga shukran ni ga bang am snap to pe ngan kran ni ga ni na ma ga de ga ba ka ba kham jorong ga ni wa te pila jalong kinong ya puthu bot ya nga bat yo try aba pila pdiang ya ta ktien hapdeng shibun ke jing jar daga jing ke mano men sim ko bakumta pila jalong ka ruko mi kita gibanget baro ama ke dunia bat ha kaya naman nak hil sawano ka ktien ke jong try omtang ama ke dunia bat ha kaya her ke jinge jopi Andre jaga baro ka jinge jopi ka basau blai kala priang ke leng bom dan kam shu ingi ban krana yai na shit smut na igni gi kho ne yegi gi banget fi la da ka biang ka jing hi kai kan biang ha gi banget la da ka jing hi kai ka dei ka bo biang ka ba im ka ba dei ka jing la man sim ru kan im mudur pi gi gi brio ong of so pol da ong gi ten fi la janong gi no ye pertho bo yegi but you try ba pila biang gi ka ten na biang shibon gi jing jar da ka jing ki ma no man sim ko kapapel pau ba kini ki brio ki buwan na kini ki ginseng ki don ki nong hikai kum op support ki ba crowd fi inda ka don ka jing hikai ki tin blay ka badai kapel pau ye ki brio shabadai ka jing la ben sim jo ki kapoy shabadai ki kalalong ki brio ki badai ki la ban ya chikmat malong ka jing ka khuye ka hima ka jong play nak ta ka daw la skren ni ba ye ki jing la ben sim ko ba emi kadang kam ka jing hikai ki tin play duai bo play on yarab if you can so to ba la fi shakli play da so to ya ang no bile kanu go jeka ga bo biang jing hikai ba pinung su shanglumar ataru ga kren be ni om kwa ba kan kren bangan tiang ban ong ga taw su shanglumar namar kani ga shanglumar bi ga pen glumar e fi kani ga jing hikai fi ga long ti ko bro school mla school mo ga ju ko pol school lot bro kha school wat artul school rum lai nama wahapla jingmat iga tu jaka bu yo ji kai tu hapan pelut pol tu the past no tu school ini tu kadang nga sedingo iga ni bukan jam sim ya le ko no le ko mar am su tu sta kinale school ki wat ke jaka ga badai da kambiang ki pep ki le no shwe sim transfer certificate le join ju kana lot de ki hajar shi banai ru siyo no balai kambiang ga ji kai iga jing shakari blai bi dem salya le na le chong ka chong snap da kamlong kam le nama balai pimdana ga jakai kai ka badai ka jingla man siam ka poi kulumar pengan peni fi na ka bible kum ka nuk sam na ka sngi shosho ka kat kum ni ka tin ka jong play the people ki come to your apostle na ka lan ka ba ar fi yo in e am bahadin ba ka pentecost ka here petros ya law ndaw la ya law ki brio ki kaliu ko no le tu kala ka bomot bat ban baptis fi video ma ki pop bat ban yo pendap if you don't see ma ko ndala dep ka ban ko on kum ne ndang ka ba ar khat ka ba sau hui ko namar kata ye kita ki bala priang ki ktien jo la baptis kumta la pen yeso agada sngi shika balang kumbalai hajar kin minsi lai hajar oleh kilat ikta but kini ki lai hajar kila yai ne scam aga ching hikai jongi apostle fi kita ga bang kwa bang penken ma fi bar lai hajar ki kila bamot aga ni sngi la pen baptis ki la penyeso iki shikutu ga balang but man la kasngi on ga bal kila yaine skema kichin hikai joki apostle kaba ar agajing sulak kaba lai haga bakidi akpu baraga chindwai banri ga jinam sen ga em kini bidan kam kajing hikai
kajing selak kabah kediak pu kajing dua ide kani kan ya rap fi pa pinri kajing la mesim ba muddur la ya jar kim jupap chin sek muddur la ya jar kim jupap chin dua muddur la ya jar kidan be kajing selak para bangai ke bejan muddur la ya jar ke dia kediak pu daga yin sriya la ya jar pitara kan langkom no kajing sek kan perlu ke ding ke jauh play. Ki beri badan tu apa kan im ke jila mesim. Ngapain iya kan ini nama balai ngakwangan orang fi pimlat di belong ban perlu ke jila mesim ada pim dan lang bat ki beri ke beri syakli tu ai. Bandan ki nong elam ki balaban hikai fi naga ketien ke jauh play. Kumba hikai ki jauh Petrus, Jacob, Yohanes. Muddur fi kila yahne skema ke jini kan jini apost kanu ngot nagi banget agari ke jini ki be yahne skema ke jini kai ke tiam play ke badai kanu ngot ndrai bon ba na breng jini ki beriu kim na prakhat je kata wat tang ni ke bangga keren manga dagi ni ki voice message dagi ni ki online stream ke bagi ai dagi tu ki mo ki jingkeren jonga ki mga pelan pada Sunday ke porkhat oi bije fi kidan ki brio ki ba amat eu trai rei tang na daw ba kidan ki jinx ngau ba kim dei na tu palang lang bat ni kim tres ngap sho dan we temen besan ne tip urang ba ayu phone singa si se no kani ki jingkeren ngap ka sngat na ba no ongi ke ina taw ye tho do le de tho ngo ongi nga pidei na kabalang ayo dengan itu o kamu film dei mo nang kata ka jungi o to kata bo na ba trai ro ban skap sho de muddur shwa jo kata o ngayo jingkar khu yo ni jingkar jo do tipat bangam dei bodan lang kabalang jong trai skap sho to muddur se kum kata ka jinglang sano kan pai o blai sei ngi tarai na ta jong no tang joi tui balang o play o saying wingin long ki no hikai iktin ke job play balengi aya YouTube la da data ngi balang wa jotli aya YouTube balengi aya mata ke ni voice message man wan rajabi la da data ngi banget jotli ni don Bible study de malang Tuesday mal lagi jaka kelengi district ni le aya Bible study ten le uni pensitam ni media hari balengi aya ma media kadaw ka de baro ki brio ki de ban skap makin yo jingkar khu nomor kani ke bangi kran ke tin ke job play ke dai kabar dan kam da ke jing ai ke job play fi kini lai jar ki klab lai jar ki slap yu jing ka yo apostle lai jar ki don ke jing slap lam prabangai lai jar ki tuai mutur fi ka jing lam sim kan long kom no ba ki le ta kamat kini ki bangai kini ki kam de apostle kini ki bam medding bet na kom tau trai balai nama kita ki no yalam ki bala bani kai ki don ru ki prio ki ba don nang ta ki ba ki jila mesim ki ke em nang ta de ki jinx no tho jo ki ki nong rem kaya rap ki ba what up deng jo ki pen stam pen ki ba ki ma da ko par ki nang roi ki jila mesim ki klem ya shapen den ka mon na ko ki jaka pet wir harikat sebelai ki ala ki gospel balai ki le kom ta namar ka piang ka jiki kai biang ke jing lam kata ka dei ka bang kwa ba pen yo jing shai ba madak si haji sha ka kwa kan kreni ki ko mi kai ten ring nge in si pe pan ha ka voice message ka ban wan na bang kwa ba kini ki jing kai wala ki long simple rai ki don ka ba pen tip kum no ka jing lam si am job hi kan ni tang ni tuai ku try ki ni ka por da ka don hot paro ngara kerpat ki try ba men pen ki igni bring ba yo skau baka jingla ba sim jo ki galang ko im ki la ba lang ko jingle ku shaki way pat na she me ko pura ba jingle ba ka tanga jo chi su ni wai amen ba to ble ko fi ko ble shibot